Kakabuk ser Syakirawan kajing ai kwai bam kabala buthong kaba on penlong hakakat pratrik unailar arjara rusan hakapung ibadu penter kabadon hapong tung sokreda. Ya kani kajing ai kwai la penyai da iba Stefan Komolo lembat ki paralong. Kapor ai kwai kan long nadu kendai beje men step hadu arsi teng no paisngi kabai tiket kan long shiren riang la ni uwe kwai kan long san spa tengka harengkat pinyo ya ka free lucky draw kabamut hang ni uwe ren riang pinyo ya ka we ka lucky draw kajing yo free ya ka lucky draw kan dai tang ya ki rawan ki basimenta ban kwai. Ijing ai sumpa ya ki bawan ha ka first prize ha kajing ya ka kwai kan long sa pho hajar tengka second prize kan long shipo hajar tengka but third prize kan long san hajar tengka ki consolation prize kin don haru santli ka dor kan long shi hajar tengka ka wei. Nalor ki dok harim ki baladon lupa hadu lai kuntal on the dok ha thamai ha katai kapung kajing the dok ha katai kapung kan long ha ka khat wai tarik unai lar arjara pesan ha kapor pra beje men step ki bakwa ban saki dala ki jong ki khmat ki la ban wan sha katai ka jaka ha kapor ka balabu bat ha ka khat ru tarik unai lar on ai ya katiket bat la sha ruban bu jaka lupa ha kapor shi beje no phai sngi dau ding la ne uren riang ha shwa ban sam ya kitiket bat adin on weng no ha kapor ar shi teng no phai sngi on shim jing thau ya barok ki dok ha ki balangat na katai kapung bat ki kendon ki balabu ba pihap ban but bej but renti on om sya bandi akinu kinu ki jingdi pen pu aj ha ka jaka khwai om sya ban pen mi ki huri hura la ni ki kentin klem akor shisin baladap ka price ki rawan kim don hok shu ban thau jing ya khajia ya kinong penyan yo chu je rangkhat ba ka dok ha ka jong phi ka ba phingat ka jing khian ne ka jing thau ka long mar ka ju bat ki wei pat ki bangat on phia ya ka dor ka balabu mar ka ju klem duna ne tam shiliang om sya ban bret jaklia kung ki bitor ni ki plastik ha kapung ha kani ka sngi kan don ru ka jing penyalek kai lucky draw ka dor bai tiket kan long shispa ka wei lightly ar spa tengka ka price kan long kumni harum first price kan long 10,000 second price kan long 1,000 third price kan long 8,000 tengka lada duna ki rawan ru ka jing ai khwai kan yai bet chakmat kum balabu ya ka thong pen e la ka bok kan 10 ko ki rawan lada om dei shapung yo shu dei rengkhat sharengkau ku bele shibun